Halo perlok ale mentanga kwa ban pen pi ya kene ko wei ka stup kabangim don kam satia ban pendon kam deki gas da ka syarat lane de ka boarding electric hanre ngila ban su pendon kam tang deki ding lengkhot lengkhai mentatung ne pai kumno ngila ban pendon kam ye ke stup phila ban pendon kam ye ke stup da ka kinja 8 masi ka tur khong ru phila ru ban pendon kam ye kene lingba jongki snap ding so snap kor phila ru ban pendon kam hangne da uranga nalor ju ka jing pendon kam deki ding lengkhot lengkhai ka 8 masi ka tur khong ki snap so snap kor uranga phila ru ban pendon kam da ki kinja spurding ki balashna kerpang ban thang hangni ki bom syam la penmi tadam ei ki ba phila ru ban thitling ba jong uni number phone ba PPE hagir screen la de pikwa ye kan stop na ka banta jong ka jing pendon kam ka jong phila ru ban phone sa uni number phone ba PPE hangni kani ka stop ka de ka byang bha ban pendon kam ha ki nu ki kam rasat ki jaga bam ki ba kum ki ni ki stop ki don arjat sijat ki de ki red bat sijat pat ki de ki ba he ya ki de ki stop phila ban su charge battery haga light kabala ban simpor tang kumba lai hadu sau kentai ei bat kala ban ne hadu kumba sau hadu san sngi ei ladangi pendon kam ban shat jingshat ladaki don kinu ki jing khawai tho sungkurim kinu ki jialang pajba ki bah katno kanoru phila ban shat ki jingbam ki jongphi nagbata jong ki sau pho hadu san phongudi ei ki briu kinu ki bakwa e ki stop nagalyang ju ki nongdi e ki stop ki la ban penpoi saying jongphi habaro ko wei ka than shat lamingi kabakin thop ye ke jalami Meghalaya, Assam, Mizoram, Nagaland, Arunachal Pradesh, Sikkim, bat Manipur. Baladaki don kiba kwa ban khayi yaki, ki la'ru ban yo hakador wholesale. Ya kini stop. Ladaki no kidu kiba sngodon kam ban tit ya kini stop. Hila'ru ban phone show new number phone bo PPE. Ha kini screen. Barbaki la'ru ban penpoi saying jong pi kat kaba pi don kam lani hangnu pisa.